Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba nga upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ka State Bank of India lane ka SBI ka pyllait ïa kane ka post mynta u bnai 2024. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei probationary officer. Ka pyllait haduh 600 tylli ki post kylleng ka ri. 87 tylli ki scheduled caste candidates, 57 tylli ki scheduled tribe candidates, 158 tylli ki other backward classes, 58 tylli ki economically weaker section, bad 240 ïa ki general category. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem bad kaba heh duh ka dei 30 snem. Bad kan don ka upper age relaxation haduh 3 snem ïa ki other backward classes, 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates lane ki ex-servicemen, bad 10 snem ïa ki PWD candidates. Ka salary lane ka tulop ka dei 48,480 ha ka shi bnai, bad ka lah ban kot sha ka 85,920. Ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka graduation lane ka degree ha kano kano ka subject na ka recognized university lane kano kano ka institution kaba la recognize na ka central government. Ki candidates kiba don ruh ha ka final year lane ka final semester jong ka graduation ki lah ban apply provisionally. Ki candidates kiba don ruh ïa ki qualifications kum ka medical, engineering, chartered accountant bad cost accountant ki lah ban apply. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post phi hap ban apply online lyngba ka recruitment portal jong ka SBI. Ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Ka official notification lane ka official advertisement ruh kaba pyllait hi da ka SBI nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban download ïa ka.